Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka National Amateur Bodybuilders Association haka khat khandai bat arpo tarik Risau arjar khat khandai kadang sudah penlong ya ka Nabba-Wff Mr and Miss India 2019 ka bahnyo ka balong shibenta jong Jacob National Bodybuilding and Fitness Championship ya ka bala penlong ha Gokulam Park Kalur Kochi Kerala hagani ka Jacob laingut kirang yele bat arngut ki Thei klanbor ke Jela Meghalaya ki Wanrah nam bat ka Buram Raymond Nongklau la yora ekanam Mr. India 2019 Overall Champion Bodybuilding katba udon bor rum nongpat ula yora ekanam Mr. India 2019 Men's Physique usamla pendap board karpat ula yo ya ka kerdan ka pasau haga Teenage Bodybuilding 2019 nakaliang jongki kentai pat ka Esther Zalin Tariang kala yo ya kanam Women's Bikini 2019 haga kerdan ka ar bat ka Biki F karngap kenta kala yo ya kanam Moms Fitness 2019 haga kerdan ka ar Mantaka kenti ke Batisi TV kala yo ban ya kendo ya udon bor rumnong uba syong basa ha maulai nong kwar udon bor rumnong ulas dang ban penlai jingmon ha jing pen iksa haus nem arajar sipo bat nado usnem arajar khat lai ula le ye shimenta sha jing ko ba per haus nem arajar khat nyo ula yo ra ya kanam Men's Physique ha jing ko Mr. Meghalaya bat ha jing ko Bodybuilding ula yo ya kanam Mr. Meghalaya haus nem arajar khat pra ula yo ya kanam Mr. Northeast ha Sorba Guwahati Hau rempang jong snem arjar khat prau la yakun ya ka Mr. India nrei upoi tang ha ka gerdan top 10 but ha ka ne sin ka baar ula job ya ka ne ka nam Mr. India Senior Men's Physique Tengah persang pada kejing rap hi pada kejing aibor blay bang salah hi mo banyo ya kani ka kerdan pad kanam ka bang ayo minta kata Mr. India Senior Men's Physique arja ka kendai ni kau ni sap e te kwa bang aingo yu blay bu ai nga ni ka met ka phat ka pasat bang khan te bang la ban le kai bang la man pen i mo ya ka e ka bang adon te dang ta kumju ru ma kwa ban ai sungu bang sungu buram ya ka yeng jonga email ikimama ikinana ikimen kepara ilok jonga ata kumju ru ikibai trailang hakaba kilairap yang along kum pok department ka bangadon mo don pok Shillong Cooperative Urban Bank te hakaba kairap yang along ke isu yang kesti long yo kesti amba long kumtakin dong bakidum ai long ki ai nga kesti ai bangla ban let bangan nyakun nam ta kanika competition ka nang sudam te nang ta kumju ru ya isa jonga ibla train ibla hikai nga bila ai nga kabut kumno bangan la ban pibet pimbang ni kabet mah kata isa Aubrey Franklin lalu iba deiru itra jong ka gym body zoo ha ka bangahi ngale kai te nang ta kumju ru ya ki parlok parjor jonga ki bahieng basem jonga but nga sungu komen si ka de ha tu kaski bang wan pai on dang wan pai na sithe ha ka ba ka kur rumnong hi mo kala pediang subha nga bamarsin hari na kali kila pedang subhai nga ki pedang brom long kat no ka jing sungu ba sungu hun jing sung tenat mo ka ba long la pi wan pai on de playo itu so ka jing job ba ki bahieng basam ki para marjan marpar jong ka snong nong war hi kila pedang subhai nga ha ka tu ka sngi bang wan pai te nang ta kum ju du ya ki parok bai trailang ki bai le kai lang ha ka ni ka jing le kai sha ka ni ka sports ka bang don ken ka main experience ka bang yo long ka de ni kong ka discipline
ngi kum ki athlete mah kini ki bagidan kani ka sports jungi kum ka men's physique ne ka bodybuilding ne ka mom fitness ne ka long ta women's fitness ne kai ka bangi hap ban le ka long bangi hap ban long bai thick street ha ka bangi hap ben ha ka bam nang ta ka thia ka dem ting hap long discipline hang hap long discipline long im de bon sulong le kham kai long i one gym deb gym ni let ni bam ka de ka tai ni di kum ni tai ka ta te em ka bam na ban long ha ba pidon hi kani ka sports phap long dedicate phap long bayasha namar kaksa kumba ma kaksa kamde ka ba phile am ta sngi hadin nasai kra he rani hadin chitio hadin chibna kra he em kamde ka ta kumba ong asdang le ka haus nem arjar chpau bat menta arjar ka khandai te ka bam pori nga hadu khandai snem bangan yo e kani ka met te omba long masen le masen long kata ka bom dei mo te ta ka da win te long kani ka sports ka kai ka jing tristom ka jing yesha nang ta ka jing long khut phi bat ka jing long shida jok phi ya la di ken te baro hi na ka state ngelet prangut te iwei bade na ka we ka gym bat nyomut na ka gym jungi hi te ki awan ra ka kusnam ki de na gym ngi hi jo ka state te ngedon nyomut na ka gym te nang ta bat kumju ngile stage po kerla po ngile stage ki participant baro hi na ka ri hi bro ka we on simentan ki we ki state ki paper ki long south pa san pau tam kita hi ba long balawan simentan ken na kaliang sarkar hi te habang ngile stage hoat mo long masin yo jing tip kata iba bantidor mo lingdo iba long ru iba burom iba long i sports minister jongka jela ila phone bela kontak ingi bat ngila mi i ondang ngila mi i long hi ba in le ka bala na ka liang jong i te ila propose ke sti sa sports department but ila ong ingi bang ngila mi sa sports department bang nyo ka tu kan ni ka jingrap lem ka ba mai mo ila pha ita sti ondang ngila tang ba kata khamsim la long satia kan long bang nyo ya kata te ngi khem ki ong ba na sports department ki ong ngi ki ong ba pet kam dei ka ba phi mo ka bang pilih apply menta finyo te ki ong ngi ki ong ba pet kan bampol kan balai benai sobnai te sulit chom menta compete di kani ngi se pet hadin lai benai sobnai te kata hi ki ong tengim tip kata kan ani ai kata te ka shong sa haki kan taba ye ba bante i sports minister te ila le ka e ka ba la na ka leng jong i ti la le kata te ka ba kongsan e ni ma ka min ka bang kwa ban ai ku blai shibun e ka ba ai kani ka lat ka de yangi bangin yo ma ka de ka ocean hi kan kata ka Meghalaya bodybuilding bodybuilding association and fitness association kata kabala affiliate bat kan Nabba-Wff ha kaba i president jong ni ka association ide iba flang nigan karma flang nata i general secretary di Noel Tereng bat ki executive member jong ni hi ka association ha kaba ki ai gi kalat kalumpong bangin mo ki apply kalat kalunti bangin la ban compete ha kani ka level ha kaba idon menta kubishibun e ya kani ka association jong Meghalaya bodybuilding and fitness association.